Kubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Namar ka jing suki bat jing sa teng yi ka jing Pyndep jong ki Jaka sa ki Nongtrei ka tanar ka kwat ka kya jong ka civil hospital Mawkyrwat ka HYC Southwest Khasa Hills District nimba u president usamla pinskam kharjarin ubadeiru unong ya sat an hinin ka sngi ka khanai tari unai tung arjar pesan udalit bu da ka RTI hakmat u public information officer badai pet ya ka benta ban pan jing pensyai halor ki ikidaw ke penong ke jing suki bat jing sa teng ha bede bag jing Pyndep kini ki kuata hapo Mawkyrwat usamla pinskam kharjarin ulay thu kar kum ke jing yo jing tep ka seng lalap bag jing Pyndep kini ki Jaka sa ki Nongtrei ni ki staff quarters jong kini ka civil hospital hapo Mawkyrwat kalau kenjo menta lo palat khat laisnam hendrei ke bas ngosi kelong bahadu menta om chimnala ban Pyndep baru lo ongru bag jing sangi eno jong ki kontraktor kedairu ke wei ni kidaw bependong ban sateng bat suki kini kijing Pyndep hendrei om pat shimlatip balai bagi hab ban sangi no shiteng por habakran shikila pathai kubor hadian bu usamla uladab ban bu ikni ka RTI ula ong bagaseng kan sabut dien bat shim ki sinjam habede bakni ka kam hadian bikila dab yo ik jubab na po PIO lani u public information officer badipet yakni ka benta Nah, kalian jumpa aku presiden HYC Southwest District. Adian pengilai ban lagi penduduk i MS jongka sebelah hospital punya nepot district ka arkai kri jongta unai Julai jongta usnam arkarusan bila ya budian hakabai dei ka ki kijing duna hakabai dei ka sebelah hospital kawahan nepot ka district bumi oh nya lapsibun kijing duna hakabai dei makan ka sebelah hospital punya nepot district kabang ila ra ru sai minister in charge Dr. Mizel Abdel Haka arsan rejum ta punai Julai te kawai na kijing dina kibang isyam ha padang kajing ya kran jumi bat i apring kajing ya budin jumi kalong ba kabakam kongsan kadai kan kajing sateng no juma ka Jaka sa ani kita ki kuatas namta ki Nongtrei kabai dek kan ka tanap ko ke kya penslam kan ki menta kala long lais nam kaba nadu pastang kan kajing trei nangta kacing sange no kontraktor si tempor Pyndep kan ki jing ya ki Jaka sa kabalo bu jing ya si kadai ya ha kabai dei bat ki Nongtrei ang ni hapo ka distrik ka jongi pan yo ki Jaka sa ya halor kita ginong rem na kalian ka jong nga khanda penslam den kata manta ka arpnai tarik jong na Julai ngalai on ngonbu ya ka RTI ha kabai dei ban pan jing tip halor ki ikidaw ki bok nlong ban pensateng ya kini kijing trei hakabai dei kini Jaka sa nam ta kini Nongtrei kata khoi ki anek bot district sungi hot na kaleng sungi yoseng ya mentang yang 48 ong ba ki ka step la ni kita senjam ki ba mensim hakabai dei kini ka jing sateng no kini ka jing Nongtrei ya kini ki Jaka sa jong ki Nongtrei kata khoi ki anek bot district sungi rei hadin bangila ayo ya ka subab napo PIO nang ni napo public information officer tengin sa pet ki step lan ki senjam ki pangin sim hakabai dei kan ka bentah